Shubor nakaslem jong unong san Hima. Uway na Nongïalam kaam admi party ha Punjab ulaki obiroy ula Shah Siat yap hagsgi tho diang kata ka hendu tarik urumphang arjar arpun Briew ha jalan dhar Punjab Delhi kumbaong ki tulong khubor kani jinja kala ja Khmat ka gurbara hakathain model town jalan dhar loong barngut ki Briew ki bawan ka arshaka kila Siat yap yu katba udang shong hapo ka kali bat kila Siat kumba san Kuli bala pinkit no ayu umar ma Shah hospital bala penbena bula khlat no namar ka jingjur palat ka jingbin saw ulaki na lor ba udei Nongïalam ka party AAP ha Punjab udei ru unong khayi khando bat unong yarap pisa bat ka kurim jungu kala juya khunteng ha ka election municipal ha jalan dhar katkum ki dor ki blayo ring lingba ka CCTV layi i ba uwe ni kite ki arngot ki bawan ka scooty ki ba ka dur Khmat ulalet shajan ka kali ulaki bat Siat yap yu hapo ka kali thar ka ba ushong halor kani ki jinja Nongïalam kaliang persha jong ka yeng bar thau an ke Punjab Pratap Singh Bajwa ula pendram jur bar ula ongru ba ka Punjab kam shingan shu hapo ka Nongïalam Bhagwan Man Singh ubade umintri rangba ka Punjab bar ki pulit ru kim shim khia ban pinchtom mi ki bdankti hakum kin ki kam